ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala Plie nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba bantai dor lingdo, uba long Myntri jong kesolkar jela, uba pet yekatanat karep karyang, harengkat ke jingedon lang jong uba Hamlet son doling, uba dairu Myntri, uba pet yekatanat Community and Rural Development Block. Ha ka arpulai trik uno pra arajar arpo, kila play pajba ya ke yeng Treikam jong ke Administrative Building, jong ke Krishi Vigyan Kendra East Khasi Hills District, Kabadon Hasan Mer Upper Shillong. Hakani kesengi, ketenat kerep karyang kala samru ya ki pao tela bat ya ki tiar kitar ba ki nongrep ki jupendon kam hakarep karyang kom shibenta ban ai mensim bat ban penslur susu ya ki bakin nang penroy ya karep karyang ya ka Ophis Treikam jong ke Krishi Vigyan Kendra latay haka jinglut ka basiklor san polak tingka leng ba ka jingirap bay pisa da ka Ophis jong ke Indian Council of Agricultural Research kabadan ha yam Ribhoy District. Tigi Sudan bok banlor ba ka Department jog Agriculture kadon ka Department jog ka Horticulture kadon kuno banirap ban peniar ia ka kam kajam ka jiki bagitrei ndai dan bok ba kadon ka KVK. Kalau pasang ban terkamanta posnem po kasiat jugi hari India kala kam slam kala terkam de jing don jong ne ka tat pare ne skem ki pai banang rep jungi kinyo sibun ba ki jumanto borus kata ki pai banang rep jungi kisu rap ki kumtu bai kisu yele asian tc bai selom joki kat bi buat ban thep ban thong ban thep la chule kle hi kat bai ki man maki de gas ko ba ke jing don ju de ki ka awareness ka baki kuno ra ka jing shai pi kintip ka technology ka baki kin busut haki pai banang rep nis kem kalong ke jumantoy nam tik pai banang rep ki jungi hot nyimlak man plet rut ya garep karyang jong ki men berim ki jungi ndre he bakal ya ka por pada bagi don kam ban adopt pada ya ki new technology ke batamai don kam ban shimik taru namar baka sarkar ke pasang berle ki ki kam ki babha bat ki bla ban improve ya ka kam ki suki bagi trai bat ko ban long ru ke jum toy nam ta jong ubupun ubalang ndre nga ladap ya keren ladap ya shong bat na gawi ka por suwi ka por naga benda bakumno bangin increase ban enhance no ika budget ban ngangit scam bagi ni gibanagi beladap bagi ofisa ngilay syong ngilay persyang ban sinasu katukan ni scheme gibangin la ban kampen bon susu naga benta ban ajing rap yakinong rap kijongi handrai umdai tangga jing rap pat kabang akwa ban ong ipi kabakong santam naga benta kinong rap kijongi kadai ka jing hikai kadai training kata kadai ka badon kamtam nga iba ka KVK kalong successful kadai babon sisa kilait chapo feel ban ai jing hikai kin nongrap ki jongi kani por kongin ai ka jing thapti ka ba sawa ba ka jam banangi khambai kini ku kwat kunong ki jingmen koi ki para nongrap jangi